ka kinhon ka balatip kum ka ohai marchnong kalapin bena bakan sa pinlong ya ka tamasa cherry blossom hapo ka sor nong ston ha ubnai nai wing minta usnem katay ka kinhon palalam kmat uba GJL sangraying president haringkat uba Nikki Frankson Marwen secretary bad u Josephus Thongni kum assistant secretary habay keren shakilat pathay khubor kiloong baka jingtmu jong ka kinhon ban penlong ya katay ka tamasa kalong ban plelat plelinti ya ki reo dan sap bat ban pinpaw nam ya ka jing itanat ka may mariang hagatay ka tamasa kindonru ki jing ya ko paper nado karwai ka siaw kaput katem bat ki way ki bakintop ya ka Miss and Mr Cherry Blossom arajar arpuar ngadon ban kentu bat yawer ya ki pat ba nong song senong jong ga dong ba ka than ga jongi bakani ka long ka we ni la ka ba lada kum ka dong ba ka than ni yo ban shime ka kum ka kabu batru kum ka ransan baki kun samla dan ki hep ki beret bat kum juru ki balahe lasan kin yo ban pendan kam kan long ka e ka ba nila ban yo ya ka jing itanan bat ngin yu iru e karansan ka ba kerpang ka ba ki trai muluk lani ingila ban ong ki trai than jong kani ki nong shong shunong jong gadang dong ber ka than ki bala ya ka ban le na ka ban ta ka jing roi lani ya ka ban kan tiu ila ka jong ber ka than omde ka snembel le no common shua ha shua ka aga shua ka ni ka COVID-19 lockdown idon ki kanhun Kibawan wat na syabar ban penlong hi kan festival hangni ha poka ka kanong ba aga jong hangni nong stoy tidak ka ba ngi ya kalat bat ka kabu badru ngi don kata ga jeng perkhat ba khamtam kum ki trai nong jong sinong ladingi la ban le lani ban pendon kam badru ban shim ka kabu kanjin long ka ka ba pan skill tanat ya kasinong ka thawe ka dong ka thain hi brokoi ban ong balada badru om de tang lada bangin le no manta dala dihi na ka banta ban panlong ni ka ni ka festival tino mar kata kum ka kanhun ni ka society ni la pan kret chat ya ki banta ki badon kam ha ka ba inyo ban pan urlong ya ni jing thumu kwa ban thu apreng jongi bangin la yo oru officially ban pentip lani ban ada ke jingtho how we had to the district administration u deputy commissioner jongka West Kasels district badru ka bangila yo ru ka recommendation na ka banta ka ke jingtmu ke jongi bangin yo ban ya bet shikman bat kum juru ka bangi skrutu balong ka kalong ka ke badam kamru bakum kinong mi khmat ki dei ban tip ya ka jingtmu ka ba ka jongi ila yo ru ya ka ban lai ban ya kandu bat ban pentip ni jeng temu ki jongi kum ka society alor ki bangidam ban pentulon ne ban ya chekman nasio bha ban tip bangilayo ka acknowledgement ro na UMLA lani nong mi khamat jong ga nong stone assembly constituency iba max milan persan tingmar katang islo thu bakani handat jongani ni nang ni chekman ni don kata ga jeng skill shingan lani kajing skill he man sem nong bang ngin yo pan pantulo ni kam rengkat ru kajing tep ka biang jong ki bor sarkar lani kinong yelam na kinong khmat jongi Beningkong kanong ka free enrollment kandon ka free enrollment of beneficiaries under MHIS Adhar Ishram PMSYM Epic Extra ya barok itu kibadan kam kandon ru ka food fest exhibition of handicraft embroideries and other forms of arts work kandan ru ka singing competition hakabala phya ki arbenta kata kalong khasi or local language but foreign language mo haktian nong way kandan ru ka power competition nang ta kandan ka dance competition ya kanir la phya ki arbenta ka folk dance but ka freestyle dance kandan ka fashion show relevant to the culture of people of West Castle Hill district kandan ru ka photo shoot but ka painting competition Hagatay katamasa kandanru ka mini mela for kids nang ta ka rap battle competition ka lucky draw house and games but kandanru ka master and miss Cherry Blossom but ya ki detail baro hakabaya day but kini ki program bapher yin sedang pentip yapi hade. Since 2014, our country has been plagued
by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.